Hadin ba artli gitu bar senang kata senang nong spung bi bat ko terngai klayo ban pedang yak city gi belawan nak away ga seng Tremon Sobha kebelatip kerteng ko Meklia People Labor Union lani ka MPLU ka bahakate ga city ka te ga seng MPLU kala panjing pensyai yak ikot kisla jong baro artli gi senang ki balabu paru ban yak ndo lang bat kinong yalam senang jong baro artli gi senang haka artni utrik noitung arjar par hayeng darbar senang jong ka senang nong spung bi kani kala penlingo bat pensa haka ya baro artli ki darbar senang halor ka te ga city ka balapa da ka te ga seng haka ba haka artni utrik noitung arjar par baro artli ki darbar senang kila ilum lang ya baro artli ki senang jong ka senang nong spung bi bat ternga ka balapa lang da ka jingya lang ban pensngap halor ka te ga city ka ba omla ban snguthu ya ka jingtmu jong ka te ga seng ka balapa ya ka te ga city Laya turu ba kita city lawan penpoi syakinong yalam senang da ki katu kat dia ki bala dehi ki trai senang ki bala suba gila bandai ki khot jong katai ka MPLU bat haba khot i kita gi beriau ki bala penpoi kita city ban wan chakhmat ban pensyai halor katai ka city lani ban batai na e ki yo bat manu ba pha yaki ban penpoi kita city sabaro artali ki darbar senang henda ki klem nut ban wan chakhmat bat pensyai bat klempoi ru syakatai ka cingalang Nakaliang ba Marcos Lapasam, Presiden kesenjuk darbar senang ternga area, berkumjuru uba terbor suram ramba senang ke nong sepung bi, habakaran hakate ke jingalang kila terting bat premjur da ka baong, balada de sha ba kitik city kide gi bawan ding ba, na kinong yalam jong kate ke seng MPLU, nakaliang ke darbar senang jong baro arteli ki senang bat kumjuru na ki paj ba nong senang, kidawa ba kinong yalam ba khledo jong kate ke seng, kide ban pensyai habede ba kitik city, bat ke ke jing temu ke jongki. Balai pilusia ya kekam jong kanong sepung mi barum ternga mi sakmat tapi de kundap senrang mi sakmat bat ya kene kapot ngin sapen her sakibor ki bahalor len bau ne media pinsoi i banang ni habodar area kat ki bale tor kat ki bale persya halor ke jing chong suk chong sangi ki kun kapri unyo trap habodar ngin expose nang ne sakmat Pile kat bale de ki put kelanjong ki ban pentron ya ka yo pisnam yo ka priu nyu trem ngin expose ya kadur ba ya kadur khmak jong pi da pi ong ngin ya kiu sikit tengkong jong ka angin ya kiu nang ne sakmat menjur pada menjur ngin ya trai nang ne sakmat wat nyon ngi pat kasih khara badan han ne habodar area ban ngitip ba pis ngitip ru ikini ki put po jong pi leng ba kine ka chiti hak bayala de himnut panjam hakmat jong upat ba piwan penting kot thot tempan yang ni kipat kasih ki basong hang ne habodar area bat ka asam da pide kundap cendrang sa sisi ngong me hang ne hakmat but let's debate hang ne da piong nya debate dah kariti ke dustur ngan debate ngin debate ngakloy marwe ngan debate ngade kun kasih kara danga rem rum lele danga job rum lele tambah halok hok ngan yeng ngan debate bat pi One, ngidon ki epic, ngidon ki adhar bapan pang bangidei ki, ngidon ki adhar, ngidon ki ration card, ngidon ki dulir, ngidon ki ying kisem, ngidon rukum kajat kum kabri uhnyo trap hang ne ki dur khmat dongi ki bayi hang ne bangidei ki khon khasi khara, jong kabri uhnyo trap, kei ka kwat kasla pipan jubang hang ne. Ai kei ka taka main topic ka bapikwa ingi, hakabai debat kata ka kwat kasla. Yo lesi perkat ini bangine kinong Bangladesh na ni kinong Pakistan. Ka Supreme Court of India kampat syam la ai sya kador bar sinong ternga. Ka High Court jong ka Meghalaya kampat syam la ai kum kini. Ka District Council da ka Paburam kampat sya ai yang sya kum kini ki judge court. Who give you the authorization to give us this kind of letter? Mano ba ai pi kabor ba pin Lucia ye ki kam sinong kam thau ba de ka kampo ying jong ka sinong ternga bat nong spungbi. Ayangi ka jubam ni kuat umpat ba hakabai dei bat kene ka chiti ka bala ayangi da kibriu ki bashim ka kerteng jong ka Meghalaya People's Labor Union hangne ka signature ka don full name da it means lane ka mut pidei kita kiriu thok riu shikor fraud kidi ki fraud ki bashim ka kerteng jong ka Meghalaya People's Labor Union Piwan pi ai ngi na ka jing thok da ka boburam pi ai changi chakador par chnong nong spungbi bat ternga bat menta andangi layalum lang baro ki pat nong chong chnong khat pras nem chajrong kan thei bat chenrang yang adi pi cha kane ka phang
kepada hakmat mentah nganong ya pi kumupai ba ka ayangi ka mental tension ka jing bomsuk ka jing mut jing perkhat ka jing songsir ha kalau ka jong ka jaka kepada ka bri unyau trap ka jing skou nong wei hala ka jong ka jaka kane ka siti ka batai syai ai ki kot kisla jong pi hau to pi kubur ba pide nong Pakistan pi kubur ba pide nong Bangladesh dei na kane ka tau bangi na kaliang kador pada ka jing sngau da ka jing sngau khia bat ka jing sngau rem ya kini ki priu ki bala kum kane ka jat kam ki khen bangi ki nong chong snong nong spung bi bat ternga ngidai ki kada ki khen yangi om tang kini kin sabun ki wei ki issue ki ban mi sapek kan expose ha ka wei ka sngi bat hang tau pat ba don kam ya ka sur jong pi kane ka dei tang ka jing stang la stang lai sin sau sin la stang kum kini ki kot ni don ki record ki proper record pa ni maintain hala ki jong ki snong ni dang kwa ya ka jing bha ngim kwa ya ka jing bom sup sok ka jing bom song sup song sngai ha ka ri ha ka jat benriu jongi namar ni dei ki priu ki basong ha ka priu nyau trap ka balong ru ha border area bat ka Assam ha ka bala khle lut ki jat benriu ba pher wat ya le kai bat kari bat ka jat benriu bat ki parado para snam jongi ki basong ha ka ne ka border area tinggal so bandong ba kenang bakan nomi isu nang ne sakmat bakan nomlom ketang kum kam kena kelung ti kan jin dala sudai nak liang junga ban khot somono ya gitu ki bawan ai tu sithi ba pinjo banti bnia pha yaki mano ba pha ini sithi ya phi ban ai ne dai ka ba phi la ma phi ne dala somon ye kita bro laingot hang tang thrai pinsa shem ya uthit jong ka jingmut jong kata ka sithi nrei bagin suya keren meding lap hang nei tang para mengi kam don jingmut namar ngilong hi sisnong ide hi kitrai snong ki bawan ai ta sithi tinga soba kan bakan nom yesu nang nei sakma kan jinda ba ha kum ka yesu jingmut bat tokit atat yaki nang bandu tip sai bnia ka e ka ba magi yo na kano benta di plan hapide bet nei sik bam ki ai problem wei ka question na kwa ban kli halor ka ne ka sithi ka baki ai yangi namar ya ka ba mentahi mangiu pat ba ki sula penut por ya ki penut ta ya ka por ka ski jongi balangin suya abi ki hadu menta nakaliang juga ngakwa mangin pengkut no ya kene ka komite bat swa mangin pengkut ngan bu ka wei ki jingkali ki ne ki nong ay kene ki jing tho bat ki ba penku mari upat ba bat akwa ru ban raise ku wei ki question di president central body jong ka MPLU bang akwa nakasing jogi pensim action halor ki ne ki penpun nam ya kerpeng jong kaser bat kene ki jingkali jong ahato u president na central body don jing tip nem halor kene tang kata ka wei ki jingkali